Shukor nakaslem jong Umsohsun Hima. Ki Pulit kanong ba Shillong hakastap jong ka arphuay trik nailar haja arphuhan riyo kila penong ya kajing Talasi ya ki Arshaka halailat Umsohsun. Riyi ba ki Pulit kila Talasi ya ki Arshaka dak bapha pli ya ki sit jong ki Arshaka ban pej banyak ya ki tiar ki tar ki bathep syapo.